u ong khie leit noh shuwa sha ïing, ngin sa ïakren pat hadien shi bnai. Te kane ka briew ka leit noh sha ïing. Te hadien shi bnai ka leit biang sha u Mahatma Gandhi. Ka ong, ïathuh ïa nga bad hikai bad sneng lem ïa une u khun kumno ba ngan lah ban pynlong ïa u ba un ym bam shuh ïa ka shini. U dei ban bam, tangba lehse un ym dei ban bam kput palat ïoh ka ktah ïa ki bniat jong u, ïa ka koit ka khiah ka jong u. Te hadien shi bnai, u Mahatma Gandhi, ong kane ka khana, u ai ki buit, u ai ka jingsneng, u ai ka jingkyntu kumno ban pynlong ïa uta u khynnah ba un ym bam shini kulmar pathar. Te ngan ym ïakren ïa kita ki buit. Te kane ka longkmie shuwa ban mih ka ong, ko mama, balei haba nga wan shi bnai mynshuwa phim ïathuh ïa nga ïa kane ka buit? Balei phim sneng ïa une u khun jong nga mynshuwa? Ka jubab na u Mahatma Gandhi sngap u ong kumne. U ong, shi bnai mynshuwa nga ruh ïalade nga dang bam shini shibun shibun. Te lada ïalade nga dang bam shini, ngan sneng ïa u khun jong phi, ngam sngew dei hok. Te hadien ba nga la kylla ba mut shuwa ïa la jong, nga la pyrshang shuwa ban ïeh noh ïa kane ka shini ba ngan ym dih palat. Te na kata ka daw u ong, mynta nga la shlur ba nga la nud ban ai ïa kane ka khubor, ka jingsneng, ka jingkyntu ïa u khun jong phi. Ka khubor kaba mih nangta ka long kane. Ba u Mahatma Gandhi u kren ïa kito ki kyntien kaba ong kumne. Ha ka ktien ka phareng ka ong kumne: Be the change that you want to see. Long ma phi ka jingkylla ïa kaba phi kwah ban ïohi. Ka khubor ïa ka Mawthadraishan ka long, kiba la sliang, kiba la thrang ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar jong ka ri ka jong ngi. Nangno ngin ïohi ïa kata ka jingkylla, ka dei ban sdang na nga bad na phi. Lada ma ngi kum ka Voice of the People Party kiba la ïalap ïa kane ka khubor ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap ha ka ri ka jong ngi, lada ma ngi ngim pat ïeh shuwa ïa kata ka bamsap, ngim don hok ban kren sha kiwei pat. Te namar kata ka daw kum ka party ngi long committed, ngi aiti, ngi pynleit jingmut ha kane ka concept, ha kane ka saiñ pyrkhat ka jong ngi, ngi im kumta bad ngi ïalap ruh sha u paidbah kumta. Ba kane ka jingïaleh election jong ngi, ngi pynbna ïa ka kum ka thma pyrshah ïa kane ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang, pyrshah ïa ka jingleh donbor jong ka sorkar. Kata ka dei ka khubor kaba ngi ai, bad ngi kwah ban ïakhot ïawer jong u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ban ïasnoh kti lang kawei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ri ka jong ngi lyngba ka jingsynshar kaba ngin sa ïoh lyngba ka Voice of the People Party. Kata ka khubor kaba ngi kwah ban wanrah hangne hapoh Mawthadraishan ruh kumjuh. Te kane ka dei ka election District Council. Te kawei na ki mat kiba ngi ju ïakren eh ha ka District Council ka dei shaphang ka khyndew ka shyiap. Ba ka District Council, ka kamram jong ka ka long ban pynneh ïa ka khyndew ka shyiap. Kaba mut ban pynneh ïa ka jinglong trai, ka jinglong kynrad jong ki briew halor ka khyndew ka shyiap. Te ngan ym kren ïa ka paragraph kaba lai kaba ïadei bad kane ka bynta jong ka Sixth Schedule, namar bun na pdeng jong ngi lehse ngin ym lah ban sngewthuh eh ïa kaba kum kata. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban wanrah ïa ki artylli ki aiñ ba la wanrah da ki artylli ki Chief Minister, ki arngut ki Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. Tip i Bah Powell i la tip ne em ïa kane ka aiñ. Ka aiñ kaba nyngkong kaba ktah ïa ka khyndew ba la wanrah da uwei u Chief Minister ha ka ri ka jong ngi ka dei ka aiñ SWA. Phi la ïohsngew ïa ka aiñ SWA? Ka SWA. Kane ka SWA ka dei ba la wanrah da u Doktor Mukul Sangma. Ka SWA ba phi buh ha ka kyntien kaba jrong, ka SWA ka dei ka kyntien lyngkot. SWA ha ka kyntien kaba jrong ka mut ka Single Window Agency. Sngap, ngan ïathuh ïa phi kumno ka ïadei bad ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule ka dei ban pynneh pynsah ïa ka jinglong kynrad jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap. Ba ngi ki briew, ki trai ri, ki trai muluk, ngi dei ban long kynrad ha kane ka khyndew ka shyiap. Bad kane ka khyndew jong ngi kam dei ban syntuid noh sha kiwei pat. Ha ka snem 1952, ha ka por ba la thaw ïa ka District Council, ka aiñ kaba nyngkong tam ba ka District Council ka wanrah ha kato ka por ka long ba kata ka long ban thaw ïa ka aiñ kaba ki ong ka Land Transfer Act. La thaw ïa kata ka aiñ da ka District Council ba ki riewlum kim lah ban die sha ka jaka, ïa ka jaka jong ki sha ki riewthor. Ym lah ban die ïa ka tribal land sha ki non-tribal. Hynrei hadien ba la thaw ïa kata ka aiñ, jia aïu para ri, don ba leit shapoh Supreme Court, la rai rem ïa ka. Ba ka District Council ong u briew thoh hangno, ha Ha ka Sixth Schedule ba phi lah ban thaw aiñ ïa ka transfer, ka don ka kyntien kaba kren shaphang ka occupation of land, ka don ka kyntien kaba dei shaphang ka allotment of land, ka don ka kyntien kaba dei shaphang ka use of land, ka jingpyndonkam ïa ka khyndew, ka jingïabhah ïa ka khyndew, ka jinglong trai ïa ka khyndew, kata te ka don ha ka paragraph kaba lai. Hynrei hangno phi lah ban thaw aiñ ïa ka transfer? Namar kata ka daw kane ka long shabar ka map. Ka Supreme Court ha katu ka por ka pynïap noh ïa katu ka aiñ jong ka District Council. Te ka District Council haduh mynta mynne kam lah ban thaw aiñ ba ka jaka jong ngi kam dei ban leit sha kiwei pat lane ki non-tribal. Kata ka land transfer, ka bor ban shna aiñ halor ka transfer of land kam don ha ka District Council. Te namar ba kam don, ha ka snem 1971 ba la ïoh ïa ka jylla lajong, ka wan noh katu ka State Land Transfer Act. Ka wan noh katu ka aiñ, da katu ka aiñ la ïada ba ka khyndew jong ki trai ri ki trai muluk kam lah shuh ban leit sha ki non-tribal. Ka don katu. To sngap ngan wan biang sha ka swa. Ka single window agency ka leh aïu? Ka Land Transfer Act ka ong ba ym lah ban die ïa ka khyndew jong ngi ki riewlum sha ki bym dei ki riewlum. Ka mut sha ki company, sha ki seng bad kiwei kiwei, kita ruh ki hap lang ha kata ka thup. Non-tribal hangne ym dei tang ïa u briew noh. Non-tribal ka mut ïa ki company, ïa ki seng bad kiwei kiwei, kita ruh ki dei non-tribal katkum ka language jong ka Act. Te une u Doctor Mukul Sangma u leh kumno? U ong kane ka kam te duhnong ma ngi. Duhnong. U wanrah da ka single window agency. U ong ba lada ka Land Transfer Act ka khang ban die ïa ka khyndew ka shyiap ban ai sha ki company, ban ai sha ki karkhana, ban ai sha ki heh spah, ngin thaw da ka single window agency. Ba kata ka long ba lada ka sorkar ka approve, lada ka sorkar ka mynjur, lah ban ai ha ka kyrteng jong ka development. Dei namar kata ka daw sa ïeng ki karkhana jong ki bar jylla ha kylleng sawdong ka border jong ka Ri Khasi jong ngi, kumjuh sha Jaintia Hills, la pynrung ïa ka lyngba ka single window agency. Ïa tyngkhuh em bad ka Sixth Schedule hangne? Ïa tyngkhuh em bad ka Sixth Schedule? Ka Sixth Schedule kam don ïa ka bor ban ai kata ka transfer, la thaw da ka sorkar jylla. Te hynrei ka jingïakren ïalap election jong ngi ka long ban ïada shi ïada ïa kata ka khyndew ka shyiap. Te hangno ka provision jong ka ban ïada? Te ngi ïohi ba ka khyndew ka shyiap ka la nang shongtuid, ka la nang pyndun noh shawei. Ka aiñ kaba ar, khnang ban lyngkot. Ka aiñ kaba ar pat la wanrah da uwei pat u Chief Minister bad uta u dei u Conrad Sangma. Kane ka aiñ pat, ka kyrteng jong kane ka aiñ ka kyrteng ka IMA. Bah Poel, phi la ïohi em ka IMA? Ka kyrteng jong kane ka aiñ ka dei ka IMA. U Mukul Sangma u wanrah ïa ka SWA. U Conrad Sangma u wanrah ïa ka IMA. Ka Investment Meghalaya Agency. Te phi buh ka kyntien lyngkot ka dei IMA. Kane kam dei shuh tang ka IMA, ka la dei ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lyngba jong ka Investment Meghalaya Agency, lah ban ai ïa ka khyndew, lah ban ai lease ïa ka khyndew sha ki karkhana, sha ki heh spah, lah ban die ïa ka. Ki arngut ki Chief Minister kiba wanrah ïa kine ki aiñ, kim dei ki Chief Minister kiba mih na kane ka bri jong ngi u Hynñiewtrep. Ngam don kano kano ka jingpyrshah jaitbynriew. Hynrei ka shu jia ryngkat ba ki dei kine kiba wan na kajuh ka ri lum, kiba wanrah ïa kane kajuh ka aiñ. Ba kane ka aiñ ka kham trei bha ha ka ri Khasi jong ngi. Namar kata ruh ko ki para ri, ka khyndew ka shyiap, ka kamram jong ka Sixth Schedule ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Nga ngan ong ïa phi tang kane. Lada ka bor ban thaw aiñ ïa ka transfer of land kam don hapoh ka District Council, ba lada ngi la duh noh ïa ka confidence, ïa ka jingshaniah ha ka sorkar jylla, kan sa poi ka por ba ngin hap ban dawa ban ai noh ha ka District Council. Kata ka dei ka subject kaba ngin ïakren, la kata ka lah ban long bad kumno, ha kano ka rukom ka lah ban long, ka dei ka jingpynsngew sha phi u paidbah. Ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, lada phi ïakren kham jylliew ïa ka khyndew ka shyiap, ka long ka subject kaba eh. Haba ngi ong ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ka wan, ka dei ban wan ha ka miej jingïakren jong ka council, ngin ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong no. Phi ïohi mynta kumba 70% ki nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya, khamtam hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ki briew ki long landless. Kim don khyndew, ngin ïada ïa ka khyndew jong no. Namar kiba bun bah kiba la sdang ban klun ïa ka khyndew ka shyiap, La ka long ha nongkyndong bad kumjuh ha sor Shillong, ki dei tang kita ki crorepati bad ki lakhpati kiba la thied da ki akar ïa ki khyndew ka leng sawdong ka ri ka jong ngi, la pynkylla nongshong wai ïa ki briew la jong ha la ka jong ka ri. Te namar kata ka daw para ri, dei ban pynrung ïa ka ha ka agenda jong ka council, haba ngi ïakren shaphang ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap ha ka ri ka jong ngi. Kine ki dei ki mat kiba khia shibun eh, kiba ktah ïa ka mynta, kiba ktah ïa ka lashai jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ngi don ïa ki mat ki jura kiba khraw. Namar kata ka daw para ri, ha ka manifesto treikam jong ngi, ngi la pynrung ba ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, ngi la ong ba ngin pynneh pynsah ïa ka riti bat khyndew jong u Khasi, tangba ha kata ka rukom ba kan ym long ka jingbanbeiñ ïa kiba duk kiba suk. Ngi ong ruh ba ngin review, ba ngin peit ïa kine ki NOC ba la ai sha ki karkhana, ba kan long ha kata ka rukom ba lada ki, ngim ong ba ngi pyrshah karkhana, lada ki dei ban wan, dei ban pynthikna ba kan pynmyntoi ïa u trai ri u trai muluk. Hynrei ban shu ong ban shu khlong ïa ki marpoh khyndew na ngi, ban shu pynlong mraw ïa ngi, ban shu ai ïa ngi tang ka jaboh, ïa kaba kum kata ngim treh na ka liang jong ngi kum ka party Prah. La thoh ïa kata ha ka manifesto. Lada phim don, sa shim na i Bah Puel, ka don ka manifesto da ka soft copy. Ngi la ïakren ruh, ngi ïakren ruh ïa ka District Council ba kan ïada ïa ka trei ka ktah ka khaïi ka pateng jong ngi u trai ri u trai muluk. La ai ïa kata ka trading license sha kine kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba ïa khaïi ha kane ka ri ka jong ngi. Te kito ki donkam ban renew ïa ka license ka jong ngi. Lada ngi pan ha ka bor, lada ki don ka license kaba ngi dei ban review, ngin review shuwa ba ngin renew. Ngin ïa peit ha katkum ki aiñ, khnang ba kan long ka jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ngin pyrshang katba lah. Namar ki don kine kiwei ki bym ïoh ïa ka trading license. Ïa ka trading license ki ïoh, don ba ki ïoh namar ki thied ïa ka pisa, ki ïoh lyngba ka khrum miej. Hynrei ki don pat ki bym ïoh ïa ka trading license, ki pyndonkam ïa ki briew jong ngi. Ki rieh tngen ha ka jaiñ kyrshah jong no re jong no, ki rieh tngen ha ka syrngiew jong uno re uno. Ta ka daw ka sa wan ka benami ha ka ri ka jong ngi. Te kiba kum kine ruh ynda poi ka council ngi hap ban ïa peit. Te kine ki dei ki mat kiba khia shibun ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ruh ïa ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Ka council kam dei ka kam kaba sting, ka long ka kam kaba khia. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ki briew kiba don ïa ka commitment, ïa ka jingaithuh, ïa ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang ban leit ban saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew hangtei hapoh District Council. Para ri, nangne napoh Mawthad Raisa nga sngewkmen shi ka dei eh na ka bynta u candidate u kyrtong uba phi la ïasei, i Bah Powell Sohkhlet. Nga la ïakynduh ïa i, nga la ïalong paralok bad i la bun tylli ki snem. I pass napoh Saint Edmund sa ka snem 1992. Te hadien kumba 6 snem ba i pass ma i, nga leit ban ïuh kjat sa ma nga ha Saint Edmund. Nga rung ha ka snem 1998. Te i pule nangtei, ngi la ïoh ïa ka jinghikai nangtei napoh Saint Edmund's College. I pass ïa ka graduate nangtei, nga ruh nga pass ïa ka graduate nangtei. Te dei hadien ba ngi la ïa pass, te ynda haba i la rung sha kane ka kam thoh khubor, te ngan sa ïakynduh ïa i hangta. Te ngan ïa shem ïa une u briew, u long briew ba kordor shibun eh. Te para ri, haba nga peit bniah ïa ka jingïaid lynti jong i Bah Powell, kata ka long hadien ba nga ïohi ba i apply ïa ka tiket, ngam pai pyrkhat ba i apply tiket na ka party Prah. Te hynrei namar nga nga don ha ka State Executive Committee jong ka party, te ynda la ïasei ïa kita ki applicants napoh Mawthadraishan constituency,